Perlu baik bro ngapediang subhai fi sa sisin pat sya ka program Shalong Mentah ka kerteng ka jonga ka dei Aaron Lingdo yangan penitho epi ya ki dekod jong ka kinhon mukuri. Hakapot babun na ki kena samla ki kamno syakiwei ki jat jingrawai ne ki ru komtem ka kinhon mukuri kalayo i pa ka donkam ban pinyeringkat lani ban ai jaka markat ju wat ya karwai katem tenrai lasanya ka ha usnem ar hajar khatsau pada dua kata kapor kila yo banrwai ban chim benta ha kirinsan baper hapo ka jilla pat kari benta ka kinti kini ka kinhun ka don bat nga banyak keren pat peliu jing mut kindiat alor ka jingya lenti ka jongki sha ka folk music ka jingshem ka jongki hapa ki thau jingrwai ha ka tin la jong bat balai ni don kam tip pat bat singap ya ki jingrwai jing siau pat kaput katem tenrai nga pedia sobai fi baro saungut sya ke program ningkong ngakwa ban sedang ya kini ke interview dak ba kerpat ya pi kum ka kinhon ban rai kanu ka jingrwai ba pi ju sngo tenat ban rai kadang ba kinong pe kindiat kinyo mat ya kini ka kinhon bat ke kata ki jat jingrai ba kini ka kinhon hi ke itu ko ngamal dia ngan rai ka we ka jingrai ka bade ka jingrai tenrai ba lawan ra anapo ka snong nang ba na West China Hills tiga kerteng jong ka jingrai ka di lai unki ka bamut ba ya le Shanghai ka di ka jingrai it samla ba por ba kidang ya le Shanghai mo te usin rang uong ya ka kanthei ba ule ran man ya lang kum tu rengkat ha ka por ba ya le Shanghai te ka baha ba kanthei kan ya shwas khmat te mo un but na din te kinse kandu pat ha ka tu ka jaka ka ba kimut ban le Shanghai te hot ka jingrai ka ya kum ni
itu yo hok pi ngam kwa ba ra ka jingro kan kut tang bang hab ben yo betengnya kan ni ka interview ti swabing nya chaprang ka kwa pi pin itu yeladi iwai pa iwai bat kindiat chpang ka benta ka jong pi ha kan ni ka kinhun in sedang swani kong apabel ni siat ter hoi te ka kerteng jonga ka di amabel ngi di ka kunhun mokhuri te ngala sedang ia ka ni ka kunhun do sne marajar khatsau te ngarwai ngapej ro ya ka ban te ini Kerting juga di Johnny Melbourne ski ngatam ke duitara ke benika ban mukuri. Ngapa kerteng kami puah, bat ngatem ni ke bom. oke Teng juga di Yopor lang rikse ngatem mereka kesing mat kum curu ya interchange ki cita. ti kum phila pin singo hi kong amabel phila seng ya kan kinhun house name ar hajar khatsau kindia phila pin yathu ngi shapang ka jingmut halindet jong kan ni ka kerteng kum phila ai mukhuri kindia te ka jingmut banga ba shon hanga long hakapor banga sedang ban hapor banga sedang ya ni ka kunhun ka long ba long ngila pet ngilai I ka long ya ka e ka baja haga music industry haga jalla ka jongi te bon gi khna samla ki be bit shaki we pat ki judging roi ki genre mo ki ong tin pharang te bon ki be shaki bollywood bon ki be shaki western genre te ya ka handre ya ka khasi music pat ka khasi jantia music pade long ladangi pet sunstem induction nem shwa long ki duna bha ki ba ayo ki ba tem ya gini ki jing roi namar ba ki khen ba kam dalong don kam than hado kata te habangi pet ya kata ngasungu kumba ngidon kam e long ban sedang ban I importance mo ya ka khamtam e ya ka jongni ka judging roi ka judging tem te nakata ka daw ka wan ka kerteng mukhuri namar mukhuri ki de ki lai tli ki mau ki badon ha ka kamra shatja lada village ki jaka ki nong kendong e kumtu haying jongi ro sesnong ngidang don ni ki lai tli ki mau ki bangi don ha ka kamra shatja ban kersa ni ki kiu ya ki pliang ya ki kiu mo ki ketli ki kiu ban haba shatjing shat kumtu te kata ka mut mukhuri hoi ti kamut lai tli ki mau ki ba ringkat renyeng hoi lai perkhat bahi ban ai kerteng ta ti sakindiang wa mentip shu hang jo pi ti kumnu pi ya kata ka jingya len ti ka jong pi na du menu pi sedang tu pi laju don barabor ya kata ka jing angnot la ni kum ki ong tin kharang ka interest ban ruai ni ki jing ruai khasi la ni benar hoi tang sedang sana I ba yo bo Kecing syah long haknika kunhun tem kunhun ruai ke jungi ka mukuri nga di member ba wan jon ya dien nei wala kataru long kecing ya ti jungi long nilai ya phasiao ya tu khana ke ba ngidon jing thumu na banta ke ba ngi kwa ban pen poi pen yo soi ki pri ke ba angnut ben yo soi ki chirwai kasi te kecing kedua jonga bat I amabel kedai hapo Martin Luther Christian University te hadin satu ni ia perform hapo university te ngilap baka jing ia perform jingi kalau ngebaya sultanat suya de jingmat te de kata kadau nga yo ban sim benta lang ban I pada kenika kunun ruai bapak Ngapat nga. Jingi jongai jing tem tradisional gede na. Kalau long naduk dangret ni. Nama mengi sedang naduk radang masin nyok ngau jing ruas Snow White te. Insyaallah nyok interest kita kuno kita kum kita instrumen kita lah nak thu nang tu nang taru hayeng meniru ni bonsen pendat kam gi jing tem tradisional lah ti kadan be kata influence na po yang mani po yung meniru han te bang ta kajing kedok jonga bar kini perlok te parslam rangarang sujon hasan ni nang ni lasia trai ne la arsnem menta Arsnem han ma joni Ngapat pagi baka ni tradisi musik kan. Ngampat ngasukan baik ka long ka duitara kan. Long duitara pat mensua kalau mga sudah tak ka duitara tu. Kamde ka long ba. Juga ngamtit bakan long kum ni. Ngampat sutu bakan ni musik. Tak hadir bang lapoi pulih pok matin hari untuk sedang hikai long sedang introduce kan. Akan du I pat yung yo bor. Untuk sedang ngai lentihi ngai sedang tem tu kadang yat kisni ni ikhat tem na hadin ni tem ke western part hadin tu ni tem western ni ong introduce nga kan ba ni don kumukuri unta
Tingi sedang nung tu hi. Ngat trai kong Amabel PDI lead vocalist Hoi. ka band. Hoi. Itu ini kindia. Hoi. Dia nga pada ngayo inspiration na do bangadang ren ba ime i jonga i shat ruai bhan ma hakapor bangidang irit namar bangidon ki pentha ka ba e kumtu te i jong ime ipa de kila ya wan tre kumtu ki tri school te shanong kondong ki y school dang dang koloi te dala y school kumtu te long ki bun kam lech pentha e kumtu te ime i de iwe ba pet ba ri ba sumar yang ha ken do bangadang ren te i shat long isyak ruai bahaya nga gini ki jing ruai berim kum tu ki bai la ruai te kum ka tu ka jing ruai bangala de ruai mentan ru long isyak ruai pha mai te ka don long ki don segi ki bai pat ki jing ruai ki bala i syahikai yang aru kum tu te nuduk ta ka por long ka kata ka jing ruai jonga namar ba ngai i ya ipa ya imeiru bagi kidi ki jaj briu ki ba it bahaya ka ruai ka sio ko pot ka tem te don ka por kum tu long ki briu ki syai wan kai sing jongi ki shongkai baro shimit long ki ruai ki yu bete te nadut tu ka por long ngayo ya kata ka inspiration ken ki de maki ba ai inspiration nga te hadin dangala pas kelas 12 kum tu nasional te long ngakwa abhaban puli ya kata ka music ma te I ailat ime yang ban puli ka tonic solfa te nga pendep ya ka tonic solfa diploma hapo Jawai napo Jawai ke Jawai Riwar Presbyterian Music Institute ke Kerteng te tonic solfa ka di ka kenja notation ka di ka western music hi te ngala yo pendep e kata ngala nang ban puli ki notes e kum tu te hadin nang tu nga kwa ngong ye email ba ngam kwa ban puli BA kum tu nang ta ngam kwa ban le ki wi ring kwa ban focus ya ka music namar bang sngu kum ba ka don scope ma te nang tu pade long email I long kim khang ra ki long ki ai men sim be kum tu te ban le ya ka e ka bangi kwa te nalor kata nga try ki iru bang nga don hi ka sap khandiat ban hagaliang ban ruai te kila sha nga ban yukum tu te nga join hapo Martin Luther House nem Arhajar Khatar nga join ya ka bachelor degree ka music te nadu nang tu nga sedang I kini ki tiar tem te kalong pen kende bahai ka men sim jonga te nga kwa ba ban long ban learn no ban nang no ban tem kini ki jing ruai te hang ti pade ka kham long suki ka kata ka rukom hikai te ngilong dong ha ka first semester second semester te ngim pat dala bha ban tem e kum tu tang bangila yo ban khata e ki tiar te nang tu ken ka long ka pen long yang ban trish tom shu bangan long kum ta ken ban long ngadang don hang ni long kwa ban poi hang ti halor ha ka we ka sgi te dala ai kendu I ki wiki porlok ki badon ga ju ka interest ban tem ban e kum tu ki ni ki tiar tem tan rai te nang ta ka sedang te hau Arhajar khat saung ni sedang ye gani ka ngasdang ye gani ka ban te ki don de ki wiki ba ki porlok ki ba tem man shwa te nang tu pada hadin kila ya bun kam lakajong ka kam te ngamla ban bat ya ki te nakadaw ngawan ra ya ki ni ki perlok te makiru ki long they are very good musicians ken long kide ki briu ki ba ngala ban shania haganu ko ko por te hoi Te ngarang bur ki jing kili tamba shwa bingin ya chakrang na kwa pin rai sa ko pat ke jing rai ko ki ai kerteng Bayman Wamaya hoi kwa pin rai ka jing rai na benta ki nong pe ki nong sa ni ka por okay
dam de po ukre Chirup wakacha so udi Hawak dang mubam ukfole daat pi Kabang tebay men datib dang duwabi Manuan yo umat yaitu ibang sendet pengasas doi genmo tentang kanuan dang kwa o ukher oin biang isaisin yumat biang i waro itu ikmen mensin Kublai Shibun Kong Amabel P Pimdi Tang Inong Rai Henry Pila Pitau Jing Rai Ru Ada Hoi. Kubor Kei kata ka Kubor Pidon Ban Ai Yakinong Pet Apa Pitho Pi Rai Kini Kijing Rai Kei kata Kubor Berpikwa Bahkan Lek Bahkan Poi Shaki Kei kata Kubor Hoi. Ka khubor te ka shong haga thim ba ngi thau jing roi shibut la dade bing ngi thau shphang kum ka tu ga jing roi ga bang thau shphang ni me I jonga be men wa maya kani ka long ka khubor baki la ban yo na kani ka dei ba o ka dei ka jing kan mau I jonga ya me I jonga ha ka por ba idang don rangkat te kumnu iri sumari penhe pensan yang te ladanga thau jing roi shphang ka mariang ru kan keren shphang ka jing khu ne ka jing le si jong ki briu ne long kumnu ban yada ne ladanga thau shphang ka rukom im jongi ki briu long ka shong haki jai thim hoi Ti ngakwa Fi Ba Pini Tu Iwe Pai Iwe Mo Nama ka Kanu Kanu Kam Kam Dei Ka Basuk Kei Ka Jing Fi Shem Ba Fi Yarwai Kanu Ka Kunhun Fi Sedang Ya Kani Kaban Ka Jong Fi Ba Fi Lai Ka Teng Mukuri Ita Ki Jing Fi Shem Ba Fi Yatre Kani Ka Kam Sedang Shan Fi Ta Ba Ba Kalian juga balong kecingnya te kibun kecingnya tong balong ba ngadi brio baklat kita kecingnya long ngiru share kunhun ke ngiru pangin klat kita kecingnya bonsin ngia nanti iklat be kecingnya itu khana be kumno pangin yo kata ka ban pai se kata ka thong ni itu khana ke solution not problem ke Solution Not problem Iba Ketah ke problem se teng kumbuyo yo bor ni bosen ni lada syong marwai kum tu teng perkhat ke jing ke ban sina jing ruai ban lek kum ta sngo lah teng ban shumut ban sina ke wai ke jing ruai mo sina ban tune sang melodi teng marwai shune ba kum jo ta mla ra tang haden pat nda la kendo tu ngin la po ya po praktis jamrum tu ngi kendo ban praktis teng la ai ni la ai jing betul la ai kum tu la solve kata problem tu ta kalau kum ta bat bun sir long kicingnya jungi te long ngi complete kicingnya kamar balai belong ba ngi tu khana param tu khana te iwai la ni rap ye iwai kalau nak kata kom Johnny Kubang I dengan bani kaju hi ke ngaru. Jangan kumba ong yo bor mene kalong. Ini ha ko ban jungi ngi. Njudan kum kita kijing ngi share. Mairat week bandon ka ban kam de ka basup. Bat hayi hasan kum iran don kiji. Ngin long kidon kijing long kijing yu tu ba bandon ka ban kam de ka basup. Te ni pat ni ha ka ban jungi long de ba ngai ro. Long ye share ya jingmut. Amabel imai sa imai ngi don ka por bai sama kelam I ngas mai kelam tolong ya inti kum ta kan Kong Amabel te kajing te ladangi pej long hakaliang ka kenhun
Te ya katahi ba don kapor ba ngamai ki namar ba ki ngai kum ba ki shimsting ya ka kam te nga pade ngalong ba ngadi ban long ba sebak de ban biang ba te kanu te don kapor ba ngala force ki ban le ku ban long kum ba ngakwa manga te teng ki wit ya ngam te kata tang ba long kum I nong yalam lenti nong yalam khamat te ngasngo kum ba don kam ban le kum ta te kijing ki wei pade kum ha ka ba perform mo shubo kidon long menta tingi la yo shibun bhagi platform long labun bha kinong ruai ru ki bethamai ki mi ishmi man kasni khamtame nadu pasdang ya kani ka Meghalaya music grassroots project te kila mi shibun bhagi nong ruai te kawe ka jing ka long ba men hakani rong idang kendu ba kidon ki bru ki ba khot ruai kum tu te long hakapor bala ya keren kam kum tu la bet la biang tang ba dangi la deliver pade hadin long kum ta ki don problem gi kum tu te long ka long pen du men sim yang ngi kum tu tang ba long kum ta ken kum ka ban pade ngim di ban sim ya kata men sim namar ba ngi hab ban ya leng ba kum ta mo ki ngi hab ban yu ya ka kti ban poi sha ka thong am te long ngi hab ban ya leng ba gitu ki jing ya leng ba jongi ki jing ya lenti jongi khanang ba mangin ma de kita gi experience te kum kita ru kidon ki organizers ru ki balong kum ta kidon pade ki bala abha palat kidon pade long ki jing te long haka put ka tem te tang kata hi ba nagaliang ka sound system ru teng bangim haka por bangi perform ngim yo ega bangi kwa te kalong ngim la ban deliver ya ega bangi kwa ban deliver namar ba ka sound kami hab ka ditara ka kami hab ya ka bom kami hab ka sing teng u bale sound ru long teng kala he palat ka sing da phi batai ru sung thu long kum ta te kita ki jing ki balong technical kum ta ki don bai hoi Ti shuabangan pun kut no kani ka jing keren ka jongi ngakwa pi bepin rai sai wei pat ka jing rai kanu ka jing rai bepi ju snu tana ban rai lang ka tinhun nak benta ki nong pe ki jongi okay te kani ka jing rai ka kerteng sentu podcast minon te kadon ka jing mut ka ba khia ba kani ka jing rai ma ya kani ka jing rai la kadi ka jing rai folk song na po na than jongi hi na jantia te ka keren chphang utu sentiu ba kumno u yada ya ga ying namar ba la village shagi ying nong kondong haying jongi ro menchwangi she don bhayu ni sentiu te menta namar ba kila asna daga kandro te don show te uni u sentiu long uai ka jing kersan ya ka long kumta u yada u kere ka surrounding jong ka ying mo te hakibon ki ying shnong jongi long ngilap yo ni uding te la da pi ai yu u he usan ula ban yada long kumta ken naki masi ki blang bakin rung shagi ying ki sem to te long ka keren ru yang ki brio ba ka ka bangi le ngi di ban ai ya ka khanang bakan yo ban he ban san ha ka long kum ta ken yang ngi ru long kum ki musician ngila nang ku kat tu ngim di ban tang kat tu ring di ban ai khanang bakan guru shu te kan ni ka jing rawai kan ya kun ni ta So
sentua em cam ben skem mia upo nusa. Kata kajing ekran ke jongi mentasi kepada semua tenak cisha ngasno yo jing mentoi bengatrai ki nong pe ki jongi lu hane kapor ki yo ki sngo kumju hi sa sisen pa ngai kuble ki baro sangu be laiwan be pelai por banyak liu jing berkindiat halor kajing ya neti ke jong hi berkindiat halor ka folk music ru ka kuble hi baro sa sisen pa kuble shi Kublish boni piro boy. ngakit bok kit riang ya ki dekot jong kene ka kinhun hakakam ka jam ka bakitre bat ha kajing yai persyang ka jong ki banno senyang sha karwai kasiau bat kaput ka tem tenrai ka kerteng ka jong ka de i aron lingdo pipet ya ka shilong minta hadu bini kendo pat hakawai kapor blesibon